Ki khon ki hajar ka riu nyau trap ki rakhe ka lingkho sngi kot snam ha ka arpulai terek unai weng ka sngi bala sut la shor ya ka seng kasi ha ka snam khat pras ba khandai khandai ka badai ka kot jong ka jai ben riu ban penne ban yada bat ban pen su tho ya ka jingkodor ka talong ka thamai bat ka tan rai nado ka long nyam ka long rukom ka riti ka destor ka ktien ka thlej ka senchar ka khadar ka rukom bam rukom di ka shat ka kemen ka put ka tem kini borok kidei ka lariti jong ka jai ben riu khon Kenriam, upanar, ubhoi uwar, upat khasi bayar. Ulingam umaram unong trai umuliang, upat khasi donam. Kiyeng sakhi namar kata, ki mau bena, ki mau nam, ki mau shenrang, ki mau kenthai, ki mau kni, ki mau persa, ki mau kenthai, ki mau yaubei, ki bayai khana pateng ya ka menor. Badru ki mau phor, ki bakadau lenti menta, nakawai ka pateng syakawai pat, ya ka lenti ya, wat apadeng ka saw kesian, kirai kirai dam ka shitom bat ka shipa hendai ka jing rakhe ka sengkut snam ka pen ishna ba ka jing kermen na ka benta ki ki bobha ka ya ringkat ha ka ar pulai trek dang step ka don ka ngo ka dem ka duai ka phirat pen rngiu ha khmat ka ying ba ka seng khasi kemi ha mo khar shilong bala penya de ki temen kisan la kan tiu ru ya ka lama jong ka seng khasi bat ki jing kren kan tu kan pham na ki rang ba nong ket kam jong ka seng khasi Nang ni kajing rakhi hasilong ka phai pat shamadan yorong hem halai mkhra nong thamai hakmat umot dur jong usiem tirat sing ka hima nong klau lani khat saupra hang ni ka don ka jing yalum yalang ka ngu ka dem badru ka jing shat masti da ki samla bat ki rang ba shenrang jong kani ka dong nang ta ki sasdang wan poi ki tabut na keleng ka riu nyu trap ki ba pen ishna ya ka lariti jong ki khon khasi na ki shnong ki raj bat ki hima ba pher jong ki long siem ki man siem kari Hadin kini kaya lum kaya lang, sedang pat ya kajingyat pat ba peniriti na maula yorang hab, ling ba kasurok ba lain kra malki terter, syadu kendai lat hadu mat pran bat surok mokhar. Hayeng sang kasi mokhar la ap lupa upat billion, ubala pedang ya kini kajingyat peniriti, bat hadin kini la pelong pat ya kajingyat pat ba harengkat ki senggidha, syadu lempung waking hajia. Ha lempung waking la yo pat ban sengau ban sengap, bat up ya ki kentin seneng kentin kerau na ki reurang ba. Sasisian pat la yo ru ya ka ngo ka dem bat ka duai ka phirat la penkut ha lempung waking de ki jingrai jingshat na ki dong ba pher jong ki khon samla kari ki ba pen I la ki jong ki sap ki phong ki jong ki haloren sang Jong kaseng kasi sengra, ibadon saudong saupun,
hakari wen news from minister na kebenta jumti dongi baro hakne ko bagi kum kibre para rusain ni dam dokumen sim bijin snudia hawo kiyi lingba ki kon kubo kibajia haki maling yo kibladu yal ki jom ki mensim henyo tuli ki mensim kibalami nakaju katluye bangila dam taki sosi ringkat yaki bagi kadung tongin yen iwei pa iwei baro talong kadak kajing yaki bag kajing burom yaki masimili ini yang lang baro Kontusko seperti ya kemayan boleh. Hari kun burom nak yang jong presiden jong kasih kami ya ima kirios ibu lagi itu bagi iba.